Mountain Secondary School, Mountain, hane kasngi kishpoltari kuno pra arjar arpusan, hagjing ipu iping kalayo ban rakhe lekmen yagjing dap arpusan snam ne ka jubili rupa. Harangkat da kajing ya donlang kena school barim, bat ki kena school ki ba menda. Hagani kajing dap arpusan snam, kala long shisha ka ba isyongkun, harangkat da kajing ya donlang uba renik don el tongkar, Emily kamakurat kum ukong san, kakong ar soklet di SEO Southwest Kasil District kum kesembut kongsan ubabu S lengdo headmaster ke Mountain Secondary School harangkat da kejing donlang menteri snong ba loving well lengdo kiri urang ba kibala syakot snobha hagi kena bat kinong hikai hagani kesngi nak liang uba rinik el tongkar ulokular menai snobha shikamra ya kene ke Mountain Secondary School kum si benda bendon mendalem ha kejing don kam jong kani kesilam boleh la pensyet pensengan cucu ha kani kesngi lamba kejing penbernya na ke grup PHL bat kejing ruai na ki kena school toh kum kadak jong ka jing ikut je silver jubilee ni apa mangai ba renik tongkar tadi MLA jok mau si ngapen benar ya kanika jing rakhe ka silver jubilee celebration jong ka Mountain Secondary School la penkut nok mentakasmi kanika school kan kami ka support jong i parasno mereka tang ai ku bleker pang e pigi kni pa ba pila tha ele ke jong ki khon na kanika school bat ki kni lenti ya kaba ngempet cekmat bakar ke school kan don kata kajing khambha kan don kata ka improvement ban khambha nang le cekmat kata ka kajing kerman don keteng-keteng ha kaba ngiduk je kerman ha kaba ngipai ya ki school sarkar kani ke school jongiru ke school snong kani ke school sarkar snong sena penjengi ngelan berkat ban ong ba ki jong sarkar ki long ki ba khamduna ba de ki jong ki private ngi khampet kunta ba ka khambha ki jong ki private de ga ba ya phi ka song e ha ka jing ya priya ya ta ka jing sim khia ba ka jing sim ka jing long try ngi i ko i school sarkar ha ka ba ha ba ngapek ki khna ani ga i ko ba ki da kemen manswa ase kim kemen kum to henry mentanga i ko ba ki kemen ba ka to school haka bakiar wai haka bakiar syak balasa na belajar ki bapek ha YouTube ki ya kata ke school berki haka je yo wei no hikai ubadon kasap ban yalam jing wai ban wai choir ban wai group lang berkitu kana haka to school ngayo i bapek hinang i ko bagi school kemen bagi school sarong hadu kata bandon haka to school ya ki baki yo balajar wai haka to kira noplum school tenak Bagi kebagi skokemen haka jing yalam haka jing hikai do re mi fa sol la ti do jong utu babu gidon lagi jong kisap kam mut ban ong ma barok ngenyala balik kumta andre ke ke bo blame ai kasap ke bakar pang ngi kwa ban yo i kata ka jing long ke bakar pang haka de school ba ki kena school ki go sarong ban wan school hangde ki kini ki pa ken kwa ban wan ban pa school ila ke jong ki kon hangde Hoy kalau kisah, baka location, kiai baro ka location ka determine. Te kasnong mountain ka don hajan jong ka headquarter jongi haka Southwest Hills District Barkaway, haka balabangi mudban ong school ki babiang tam ki bandon haka headquarter jongi. Kila don siya school ko ha. Ki marjan pergi school ko pun bak ki dot. Bat ka don ka challenge ka crowd hangta. Kumno bagi dia balance apa deng inang hikai kalkan mene kata ka standard kumno bagi balance ya ka standard bat ya ka yo ka kot ya ka jingdon ke jingam jong ki pai bak no song kalau ka ba hadok kata kumno bagi balance apa deng ki pen standard khandro ki pai bak ke mla shu ba school de ka standard palar kan adam palar da ki penduna khandro ki pai ba kim pha shu ki ong ba ka tu ka school jaklo kunto ni ha school kunto kunto banjie kata kalau ke sisa ngarayo bandon ka wi de ki seminar
Hakabede kajing persu kumno ban serang ban seng school. Ngala syong pra kata ta ke seminar. Kajing biang kata kajing hikai ke bang ngam tacu ban sengah pra kata ban syong kata ke seminar. Kumengi kerang bak beru. Kawai ni hikai kamana yo nanta kalau kumno ban balance ban strike ke balance kat kum ke location ke badai ban seng school. Berkawai ni kajing keren yung tau speaker naka research lalap baki babon ki school ki bakhangno day ki low standard school ki bapoy sa kajing hangno Henry ki school ki ba ya chaprang ki barang ya naka jing job sa job day ki high standard school timunta yangi ka challenge bakhaw kumno bigin balance kani ban penlong ni kata school ke pas standard haduk kata-kata ni bangin penhiar saya katakan low standard ke ba bhai ke ni nget bagian ni kandung haki jingmut ki berkat jangi bagian ya kelatiak keladem ke ban la Andre kadon ke jing ong hapedeng jo ka partai ka competition kadon ke jing ong the survival of the fittest kemudian kibalaban yan kibalaban day tang kiba fit up haka juk jong ka competition la ibabu headmaster ila ong habapet syakmat iduk je kerman re habapet je ke school ong yang in pet syakmat da kajing kerman ngin pet syakmat da kajing kerman ngisi iduk je kerman ke jiron kisuki thli re ni kerman ne kajing don ki bro ki beran sedin jongi kebadon mapi ki kini ki padon mapi kena school ngin pet syakmat da kajing kerman bagani ke school kan yai keu batkan khambha kajing don ji kini kai babiang menteri la ong idon kini kai di babiang ikmelenti da kajing sim khialang jo ka management bada kata kajing sim ya kajing long try hagani ke school mani ki try sno ngin yo ya kajing ya chaprang jo ka school bakani ke school kan nang keu haki por ki banwan mapi kina school hangne wat nom sodu jikarman school tunat bani school ki jikram nei pass pupil ki balalong ki bahaswa jong pi kiladon hagani ke school kila pass matrip nang school ngikdelenti bakin nang pas khambun hakini kisngi hakini kisnem ki banwan da kajing don jong pi ki kina school ki matresh tom kumboongi madam ba kalong kabalak papin pas haki kerdan ki babha haki position ki babha da kajing treshi tom kam jidon kajing yosuk ki bapas bha haki ni ki division haka first division na kwa bari thui phi khina school ki dei ki to khina school ki ba treshi tom kam dei kajing tibit jo ki no kai kwa bari thui phi ki dei shishan kam dei kajing tibit jo ki no kai le kajing standard jo ka school handai kajing la jong phi ban treshi tom bat kajing shisha namar ba ngilay long khana school kum phi sisen akwa ban ong phi ba ma phi khana school nda tila treshi tom pinsa school tho ya ka nda pila pule bha pinsa school tho ya ka ka ba pila school tho ba ya ka ka ba phin ba school tho ndai mun sin na deng jong phi khana school asida kli dong ya ka ka ba phin ba school tho phin ti ba ba school tho ma phin ba pule te phin ti ba ka no bom te bro ten re nda pila pule bha nda pila practice jing khai phin sa school tho ka ba phin so tho ba phinang ba kli ki ba bon sen haba ong to kli je kli phin ba so tho dan ba kli jar kadau kalon ba om so tho de ta kadau dan je kli ten re nda pila practice nda pila pun si tom le de phin sa so tho ka ba phin so wan kli na kini gino hikai kinong hikai ki sala pan batai ya ka ba phin pa so tho na kwa bani thui phi nga de average student lesik ba bon na pre yo phi hilong kum ta ngaru ngalong ta maswa nga de average student bon sin batai kelas ngam so tho ki batai ke handai na poi se yeng dang alek ban khura ben ki kot ngalek tule biang hayeng ngasa so tho batai kum ta pleng pro hikai te da don begini kena pada ki start ha ki don marga dang alek kelas le sa internet ki don ki dekhar na ek ban kham start begini hikai unong hikai ba sang batai ni to ki la kli sibun ki batai kelas no hikai
Ni izin jari ala dia pasu tu tahu ye kan bagi tu pada lebat kila keli ki batai sedo hikai ru. Kidon ki kena makum kita. Dan rei ko balai mesebi pi kena skul. Ki balon ki average student ko manga kamdon ke jing khangla ya ka bafin pas bha ya ka bafin susu thulam kum ki to ki wei lada pi ai ka extra time yo pi ban compensation to. Ikhnelati ko wei na ke jing itanat ya ke jing ibhador jong kade ka school kade ke jing pas bha jong pi kinong ki khna school bat ngada karpat e ya pi khna school barok bareng de school subha ban le bha ban pen paunam me ke school da ka ba pin pas bha ha ke jing trestom jong kene kai bar ha ke jing trestom jong pi khna school ki jing kam tu bon ni babu headmaster kuble shubane lapan pau ya kata ke jing so khyang ida itho ya ke jing khyang sem jong pi ba pi kwa e ba ke school kan ya chaprang hilapan kenau rengi ke jing kam tu bon ba ke ba ke school kan kam Andre kalong ke ba do kata ke unlimited requirements from the limited source ngidon ke jing kam ke bon ke bongkot ke jing kam handai ka source pada ngilong tang kene ke bahira ban le de ke ke por ko tang skwa ban kular hapi ke school hapi ke kena school ban phi ki kai ba kumba labu egre sti hangaru ba ka badon kam kerki ke dei ka way ke additional room kala bandai ka classroom kala bandai ka hall kala bandai ka ege handai na kalian jonga ko meleng sa penbut ya phi ka way ka additional room na kam ta jen kam ya phi haunus number 1 katai ke bangan yo banle bat ka amaun ngin sayo ban pek kumno ndela kumno kandap si kamera berka kerpat phi ino hikai ban saya berkenau namare ya ke jong usnam arbusan ngila de bu skim yo syu ban ongi phi ban bu skim mentau arbusan ndai ke bagian ayo ban bu ka de stang manta jong arbun ro arbun yo dengar bar phi ino hikai ban berkenau lam yang haki banai September jong usnam arajar pun ro ke bangi jibu skim ki September Oktober de haunus number 1 sabah sapen kenau lambat ngah kulare phi bagi penbu ka wei kamera nam tajen kam gresko kita kini ke bagi kita publish bon bat publish jarno simpan ke kebok kerweng ke phi ke school baru ke wei ya ke bafila ban peniat kampai ke school ya ke bagi i ke jing job ke school ke jing tristom phi ke school da ke jing tristom phi ki nong hikai bar ke jing klik lang jongi ki parasnang pertau saya sempat publish shibon publish jarno